Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingïakhun ñiah cycle ka la kut noh hadien ba ki rang bad ki thei ïalehkai na kylleng ki district ki la wan shakhmat ban ïakhun para ma ki ban long kita ki lahduh bad ban ïoh ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Ha ka men's relay, ka East West Khasi Hills District ka la ïoh ban khur ïa ka takma ksiar. Ha ka mixed relay, ka East Jaintia Hills District ka la khur ïa ka takma ksiar, katba ka South West Khasi Hills District ka la ïoh khur ïa ka takma rupa, bad ka West Jaintia Hills District ka la ïoh khur ïa ka takma rnong. Ïa ka jingïakhun la pynlong naduh Rangkhon shaduh Darek Chigre ha Tura.